simle berok sawun kikun begitu berobor kecikui kecingkia taksi kha jung isuprian malai tai ba Pascal masuk kan maulang dan mentah dengan cipang wisdom ayo bertekendat ayo i kecingkot kecingkia Bar lies part like one baru henem upara one yaru is name batim kajing it kajing star kajing ku Hakmi usyakri bastard bat ya ubala bat shania ya buat try ubu bat penia ya kaing kesem jangu haga keteng pa bat khon bat men sim khon kajingi ye jung try jung Jesus Christ ba kajingi jung blay lem kajingi slok sim khon kin don rengkat bat phi baro minta kasngi kabalang karakhe kasngi kraw jong u Joseph ba khon ubadai ukurim jong kamaria theisoti tekani kamas ngituai kerpang nam tabaro ki tuki paralok jungi ki ba don ya ka kerteng jong Joseph nadu ki congregation ki seng paper jong ki father jong ki sister but ki brio baro ki badon tekani ka kerteng jong Joseph ni terwai ki baro balong baka jinga sa jong u klempep maki kin salong kanuksa kuma uhi ya ki weipat banlong ubahok ubashida ubalului ubah syania bat bakongo barbore kamon jong blay te sho bishim takani kamas khoi tong ini pendam yala jong kijing duna ke jongi khna ma ka jing le nyam kan wan ra ka jing kerku bat kan ai ke jing e ngi wei pai wei ngapla how blay bedan bor baro bari pi ko men ko para bangla le pop shibun e daga jing perkhat de tin de kam de jing le kle daga jing le palat chunga daga jing le palat chunga daga jing le palat pakrawe chunga namar kata ke pat kemaria kuj kebai sak te suti ye ke ngel bakil kuj bade pi kon men ko para bantuai ne muta chunga how try Ublay bedan bor boro in isneingi bedal mab ki pop jingi unya lamingi sika jingi mbam jukut. Amen. Trigen rat goblay Isneiangi Trigen rat goblay Isneiangi Nong pen im jongi
strong, but hearken thou jing su, haki ben real baro, badon come on babha, iya ya roya me, nginamban ngimane, nginyai pendon burom, bhat ngis ngewu yame, bhat ngis ngewu yame, ko try ko blessing bneng, ko pajan bor baro, ko kun marway ukpa, ko try u Jesus Christ, ko kun lang broad ublay, bakit kipo perte, top niyang kajing kerpat, tos ngel sen eyangi, tos ngel sen eyangi, Dejang mame bakut, dejang mame utrai, uwe bahak litam, mame ko Jesu Christ, mame bayai long blay, hajing ya long kawe, aku mensembakut, hakaburam ukpa, hakaburam ukpa. Amen. Tongin ya duai, doai ngi kerpat kublay beren bor baro barangkat bud Joseph bukut banyasaj lem kabalang jume kanla banyai pikir. Yak jing pen pau iki jing maya jong ka jing pen im iki briu. Kaba yaki jing sedang jong ka melapen kamti ha ka jing sumar sukher bakit khia jong u. Dau try jing Jesus Christ ukon jong me uba im bat uba senchar rengkat bat me. Ha ka jing elong ka we jong men sim ko we ble jnom la jnom. Kajing pole na kita paar Samuel. Ha kito kisngi kaktinu try kalawan ha unatan. Kilet badyato ya usakri jonga udabit. Kumne utry uang. Enda kisngi jong pi kilakot. Bat pila tia bat kikpa jong pi. Ngan sakin teu saya ukun jong pi. Uban sami na kamet jong pi. Bat ngan sapen scam ya kahima jong u. En satay ya kayeng na kabanta kakerteng jong nga. Bat ngan sapen scam ya kaket jong kahima jong u si junam. Ngan salong ukpa jong u. Bat un salong ukun jong nga. Bat ya kayeng jong pi. Bat kahima jong pi. En sapen scam si junam hakamat jong nga. Ya kaket jong pi. En sapen ne si junam. Kaktin jong utray. Kasam krab kandai na kadambar nyaw spa yung kusan. Ngan roi jing i u trai juno. Jing i ban jing shisha. Raga surga nang pen bena. Jing wa u trai.
Kajing pule na kasitiu Paulus bakuj sa Kristan harum. Ko para kajing kular ha Abraham bat kikun kiksiu jong u. Ba kiyo pateng ya kapartei. Kam siamwan na kaan Henry na kahog jong kajinget. Day na kataga daw baro ka syong kajinget. Knang ba kajing kular kanlong da kajing IA bat kaba. En pentik na habaro kikun kiksiu jong u. Om tang hakitu kibarake kaan. Henry hakituru kibanget. Kumbangay u Abraham, namar ba ulong ukpa jong i baro, kumbala tho, ngalapen long yapi ukpa jong, bunba ki jay ben riu, hakamat ublay, ya uba langay, uba pen eme ki bayab, bat uba thaw ya ki e baro, ki ba om don mensua. Haga jingkermen ulangay, bat la om idon jingkermen, ba un kalalong ukpa jong bun ba ki jai ben riu the kumba lala ithu ya u en sabun katne ki khun ki siu jong phi na kane ka daw ya ka jinge jong u la nyeu ha u kum ka jing pen man hok ka tin jong u trai You try, O Christ Jesus, yang joy ban ngap ka gospel jong u. Suk toy basong sak ayeng jome, banwai, banyai rwa yaro yame. Ya ro you try, O Christ Jesus, yang joy ban ngap ka gospel jong u. Utray undon ringkat bat pi. Kanjing pule na ka gospel bakoj kat kum Matthews. U Jacob ulalong ukpa jong u Joseph utenga ke Maria na ke balaka ya u Jisu ya u balakot u Kris. Kajing kaya u Jisu Kris kalong kumne kakmi jong u ke Maria kalia te extend bat u Joseph Henry shua bakin ya poi la shem bakalapun nau mensiem bakuj bat u Joseph utenga jongka ba ulong u bahok bat kwa ban tat rong yaka ula pelaj ula mut ban pelaj no yaka jar jar Henry kat ba udang perkat syapang kane hakmi u angel utrai ula pau ha u hakajing pos neu u ong ko Joseph ko kun o David wat syapting ban syim yaka Maria kat tengah jong pi naba ya itai balaseng ha i inlong na umensim bakuj kan kha ukun bat pinkot kerteng ya u Jisu namar un pen im ialah kipat na kipop jungki kumta habau Joseph ula kendit na batia ula le kumba u angel utrai ula beta ka gospel jong utrai mentaka sngi kabalang sa sisinpat ka rakhe ya kan ka sngi kraw jong u Joseph bakuj utenga kamari Tuesday te ki ai ki jinglong ki bangyu i ha ka jingim jong u Joseph bun na pedeng jongi ngitip bakadei ulong ubriu ubahok ubriu ubashania ya ublei bat ubriu uba le barbor kamon jong blei ushania telit telan baru bale barbor kamon jong blei te habangi pai na kajing pule ka bankong kajing pule ka baaro ki kedeu syapang kajingej mo ki kedeu syapang kumno ba blei ula kular hakaying kasem jong David namar kajing le hok namar ba kajingej te bangi pai sa kajing pule ka baaro kumno Paulus upen kan mau yang abad epi bangi don kam banlong barbor ki bangej mo nga kajing im jong ki departemen jongi te nakta kadaung yo iba kajing im jong u Joseph mo ngiyo i kajing im jong u Joseph banakong kadai namar kajing ko ngu nakta bot kajingej bat kajingej jong u kalong ba kumno u hikaingi
hakata ka jing im jong u bangi haban bangin warah padang kita ki jing kum u kpa jong ine I khenlung wala de mde I khenlung trai jong u herre usania kamon jong blei usania ka sandur bakumno u hab ban pendep ya kane mo un haban kin u haban kit kli ya kane ka sandur ka blei ul ai u klam tip ya ka ba Maria Jia kum tama u hakajing ko sniu mo ko Joseph ko kuno bit what shap ting sim ya ka Maria ka tengah jong pi mo ladep tip tangba u hab u klam kli u klam don kano ka jing atatin henry ula sungai mo u don ka jing kit kli ban sim ya ita ikunlung bat kum juri ka Maria ban un sumar un haban sumar u haban kit ban ba naga bentak ka jing bahajong ikunlung bat ka Maria te kanero kapan I yangi kapan I bakumnongi don kamban syania teli telan ublei hakajing iem jengi ngi teng ngim tip kai kaban saja mo ngi siam jing ki jing kerdu ki wan ki sion hakajing iem jengi henry u Joseph u klem kenrandin te mangiru ngin persyang banlong ban but ya kenuksa jong Joseph u badei u bahikai ngi daka jinghet bat ka jing kongo tengin siam barbor ya u Joseph pin lab barbor ba kambun sin ginom siam hakino kino ki jing tho ni lab bitang ni ka gospel jong Matius ka bakren kendiat sepang u Joseph u briu u bahok tanga ka gospel tanga ni ka gospel pinom siam su kiwe ki jing tho namar balai ba nyo itang kendiat te ka jingim jong u Joseph ba kade honer kade itang kendiat rei hata ka jingim ka bak pan ka gospel ka ba ka jingim Joseph kalong ka jing jar ule iki kam ki ba tang kendiat o le ya ka hak ka jing jar te kampun sin ki kam ki babha kim jujia kum bajia mo ka perthe ka hikai ngi kum no bangin haban yo nam ban yo bor ban yo burom bat kum ta ter henrei ka jing im jong Joseph ka hikai ngi ba kum no ngi hak ka jing im jongi ngi don kam ban trei hok mo ka jing trei hok kampun sin kalong ka jing jar mo subu nuksa mata kinong hikai kino hikai bapli kitrei dakis nem no tang nak benta we kena sibu no do kelas LKG UKG hadu ba undalait matrik hadu undalait kelas 12 simpor khat ars nem hadin ba ulak ki hadin habut dalayo kam yo jam kataru kadang simpor kadang kam kapor kadang sim kampun henrei monipi ka jing trei sitom jong kinong hikai ban penlong briu ya lan ka khana skot dakis nem herei kampun sin ngane pi katok ane ki ban kenau de na ita lane de na utau no hikai bangala long kumne tengi iba ka jing trei hok barbor kalong ka jing jar ka perthe tekan hikai yang ba di pi kumno bangin yo perthe ta pile ino ikam kumut sondor lane le kane katai ban iba ngale ekani kata henrei ka bangi yo kalong ba u Joseph u hikai nga ba di pi ngitrei hak jing jar bat kata ka jing jar ru kadai da ka jinget bat dem ban le ekamon ka jong ublei tengi yo iba kum u breu jong ublei u badon ka jing syania u badon u nong yada da ka jinget bat kum juru u nget scam ya ka ba ublei lapan kam tia u teladang ipai saka jing tok ka bakoj saka kita ka jutang ka barim ngi ina du ka jing im jeng Abraham mo buona pedeng jungi ngitip da ka jinget mo blay khod yu mo ka Genesis kala nang ka bakhat ar ka khod ka ba iwe du sau ter no dalangi pej ong tolej no nalakari mo khendiat ngan henrei syakari ka bangan sapan lada pipej ka siti syaki Hebrew kala nang ka bakhat we ka khod ka ba pra ka boong Abraham ulah kongo habala khot ya tengi iba ka jing im jeng Abraham ru udon ka jingej haublei ngej scam tip ka ikaban sawan re usungej pat ule ka mon jeng blei tengi iru ka Maria thesoti mo da ka jing kongo jeng ka da ka jing sneurit ka jing penim sia selapar thei kalawan tengi iru Lukas kalenang ka ba nengkong ka dekot ka ba lai pupra ka Maria thesoti da ka jing kongo ka jing sneurit pat ka jingej ka jing pedim kalawan cek ka selapar thei
nang tang i Moses mo ka Exodus kala nang ka balai ka khot paspo du khat artekter mo ublei upai u ba unlei chok paro kilai ngan sedon rengkat bat pi Henry Wong teng mo ka jinglong briu don jingting jing Henry Wong mon puslai kilai ngadon rengkat bat pi u Moses ru ulei teda ka jinglei jung ulei ban udon ya kata ka jingei kai ka bang kwa long bang kidon ya ka jingei Hebrew kalau nang ka ba khatwei ka khot ka ba arpu nyero da ka jingei ulami na Egypt klem da shepting ka jing bitarus im ulaya lam yaki ulami na Egypt tenang ta te kai ka ba ngi ko ban ong kalong ba ublei khot yang abad ipi iwe pa iwe mo ban le yaki kam jong ublei de bangin le tang mangi rei u khot ingi mo ki kam ba ki ba kala ban jia lang ba jonga lang ba jong pi nang tang yu ir unowa buana pedeng jong pi pi atip unowa ro mo hapedeng u ko ngu ya ublei wat hapedeng kita ki jing ka Genesis kalau nak ban riu arpuar unowa u hapedeng kita ki jing henry ulah ko ngu ya ublei ule kamon bat ya ka hukum jong ublei nowa metawi ka yingling ban bamen lajim nakini ki jing sneu baro te klempe unowa ro da ka jinget ulale tena kata kadau nyo iru ka ke sitish ki bro kala no ka khatwei ka dekhot ka ba nyamo unowa da ka jinget ulate ka yinga sem ban lai ka jingim ban lai ka ban yo jingim ban lai ka jing sneu tengi iru ka kita ka jutang batamai Petrus ubade u mangi ongu professional ane ubat tebit baban tong dok kha reu jisu wong Petrus me shimik tu kejar le penok tu bakam jeliu wong ngasunge henrei ba me ong kum tangan penok kejar takai ke bang kwa penong bahabang ipej barok kini ki departemen jungi ki don barbor kahikai lane ka ai yang iba ka jinget ka jingko ngu rengkat kiyat ka wara ka jingkerku teh ka jingim jungi lada mangi ngidon ka jinget rengkat ka jingko ngu ikomon jong blei klempep kan wara ka jing kerku te ka jing im jong Joseph ka khot ka wer yang aba de pi kumno bangin wara pedeng ki jing tenju bangi syam henry dot kamban syania ublei ka jinget ka jing ko ngu nang ta ka ka bamangi yo sngew ha ka do anot yin yai persyang ban le kam tami kamon ka babah ka ublei pasya ngabai pi ngi de ban le klem arta tien bat kum juru ka kam ha ka ba ki kamram jongi wala da ki de ki barit ru yin persyang ban tre da ka jing hok da ka jing bat jing sbon khnang wa indup long kanuksa kum Joseph te kanuksa ka bu ahingi klong ka jing long ka bahok ka jinget ban teli ban chania teli telan ublei kata ka wara ka jingker ku ngi pai wei en ye roy Jesus Christ ichia duai ka jing duai jong kiri wei Lai spa ndripwei. Adon bor non tau kap neng bat kap kendel Keu shabne usyong hakakamon ukpan unwan pat ban bisyarya
pop hajing mi pa wat hajing im kabam juku iterwa kani kapor na kabenta ukpa bakujungi poblio ki bishop kaptam bishop ulbat marain bat baro ki bishop bat kinong yalam jong kabalang bau blei unang kerku kerdo unang ai haki barbore ka jingko jingkia unialam un betin leti bakin le barbore kamon jengu bat kat kum kasan dur jengu ngi kerpat imi ko try ngi dwai ru nang takiling do bat ki nong tre balang ki sister ki kanhun yam paper ba kamtam kan ni kapor ka ba mentangi amat ikit ma haka perthei ki duai bat ngi lengba ka jingya trelang jongki kanhun yam paper ban warna jing suk an asla perthei ba bulai usngur ngap ki jing duai jing ut jing nam jungi ngi kerpat ime ko try ngi duai na kamta jungi ru iwe ki ba don benta kan ni kapor ka ba sim benta lengba ki jing duai ki jongi itu raba ublen kerku kerdo ingi dekat jingko jikya ingi duk la ban le bang ingi duk yo ka jingkerku ban ngin yai persyang ban bod ikanuk sakum ujos sabo khoi ban im hok ban chania skem ublei ingi kerpat yeme ko try ngi dwai nam taki papang ki baistom ki badon ki hospital ki badon ki jingpang ingi sem ki jing ki jinjar ngi terwai ro ki ha kane ka klipmat pa ubleun ai ba un don rakat un sngaw ki jing od jing nam ki un penbit penbiang ki ngi kerpat eme ko try ipan knel ba kres try jongi Lai spa pramuliu. Shadu wani wan bandra, jing derwa jungi kutrai, kada ka jing siamu, jing aye duai ko praba ka jingkenya junga ba jungpi kan long ka ba pediang hun na blei ko pa bodon bor baro ngi kerpat ko try ba kumba u joseph ba khoj da ka jingi ka pa ba riblei ula shakri akun bala khama rei jume uba lakhan ka maria teisuti kumtangi ru ngin la ban shakri hakaduan jume hada ki donot ba khoj da ukres utrai jongi utrai don ringkat bat pi token tiwila ki donot jongi ni ai ngoi try kan rat ublei jongi da shisha ka long ka ba shong hok ba ka ba dei ka dei ti jungi ba jing pen yem yangi haman la ka po ba ka jaka ban ai ngu eme ko kan rat ko pa ba khoj ko blei bren bor bat bam jugot bat ban ai hame ka jingi ro ka ba dei hok ban pendon brom yeme bat ban ai nam yeme ka ni ka singi kraw jong u joseph ba khoj namar ulong briu ba hok ya ba mel ai kum ukurim ha ka kmi ba soti jong blei
bat ba syakri ba start bat ba husiar ya ba melatung ban pej ban kmi ikin ka sem jong me ba un sumar zukher kum ukpa ya ukun bala kamar we jong me utrai jong Jesus Christ ya bala pun dak jingka serng yu men siam khoj lengba ukris ki angel ki ro e ka buram jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki khnyu akmar jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki sar phiem bala karku ki yai mane lang da ka jingkmen ngi kerpad me to abi ki sur jong iru kinya so lang bat ka jongki kat bangi penpena ha ka jingero bas ngeret Bakuy, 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 utray. Usim don boru bleki pai. Nembat berteki arwailan. Kajing yaro hosana. Hosana shadrom tam. Yublei hosana. Kajing yaro yutabawan. Anambat agerten utray. Nembat berteki arwailan. Kajing yaro hosana. Hosana shadrom tam. Yublei hosana. da shisha melong ubkhoj ko try bat ka dei hok babaro ki ba mela thau kin ya ro eme na mar leng ba ukun jong me utrai jing Jesus Christ da ka bor ba jing try jing man sim khoj me ai jing im bat me pen khoj pen kantang ya ki ai baro bat mem jisange ban lum halade la upat khnang ban nadu ba mi adu ba sep ka sngi enterwai ka kinya ka kriam khoj sha ka kateng jong me namar kata ko try ngi kerpat red ya me bada ujuk men sim men snga bahabat pen khoj ikini ki jing ai ki bangi lawan ra ban pen kentang ya ki bakin kelalong kamet bakas nam jong ukun jong me utrai jungi Jesus Christ ubala hukum ingi ban pen mentai kini ki jing maya namar ma uhi kamiet bala ai tindo yu ula shim yu kupu berdeka ba aingu eme ula duai kerku ula kedia ayu bad ula ai laki senran uong to shim bat to bam na kane phi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na ka benta jong phi ha ka ju ka rukom enda la la ya bam la shim ya ka khuri bad ka ba aingu ya me ula duai kerku ula ai ka laki senran uong to shim bat to di na kane phi baro namar kane kalong ka khuri jo ka snam jonga jonga jutang bat mai bat bam jukot ya ka ban penmi na ka mta jong phi banam ta ki babon na ka mta jing ma bi ki pop to le kane ban ken mau yang ka jing maya jong ka jing ei Katasin bahibam bangi di nakane kakuri ngi penna ka jing yap jong me ko try namar kata ko try kat bangi pen mentai ka jing sha istom ma pelaj im jong ukon jong me ka jing mi pat bodon brom jong u bat ya ka jing kiu jong u sha beneng bat ru kat bangi ap khmilanti ya ka jing wan biang jong u ni teras ngungu hame ka ni ka jing kenya ka ba khoj bat ka ba im ngi ka pat me to pe ya ka jing tura kenya jong ka balang jong me bat kubur ya jing kenya budak ka jing yap jong u melamon ban penyesuk yangi bat mehi to ai bayangi ki ban besar ka met bekas nam jong kon jong me bat yangi ki ban pendap dom sim bu ko jong u ngin kala long ka wai ka met ka wai ka ban sim how chris ton penjana yangi ban long ka jing terwa bom jikot ame khna bangin yo ek nong pateng lemar ki bala jiet jong me kerpang e rengkat bat ka maria testi ba khoj ka kmi jong blai rengkat wo joseph bu khoj kurim jong ka
Rengkat berki apostol berkhoj berki martir berkrau buram. Rengkat berki rekhoj baro. Haki bangi syania banyo jingirab nak jingi sait lem baklem kod jongki ye khamat jongme. Ngi kerpat ko try to ai bone jing kenya jing peniasuk jungi un penroy kasukasan bat ya ka jing penim ka petei baro ka wei. To sngeu bahaban peskem ha ka jinge be ka jingi ya ka balang pilgrim hang ne asla petei. Rengkat bar syakri jongme ulio kpa bu jungi ulbat merain bishop jungi ka kanun ki bishop killing dok baro. Bat yu paj baro ya ba mila penlong ujong me. To sngau bi jing dua ju kan ka jing sem ka ba mila khot ban ya lumlang hang ne khamat jongme. Ko pa ba ich sebon ke jing isnei jeng me to lumlang halade ki kon jeng me baro ki bala sapri yang asat lak patei ya ki hinmen ki para jing is nram ke tei ki bala klano badi ki to baro ki bala pesga bahai me shiwa bakin klat kan ka jing im to pediang ki de ka jing e chaka hima jeng me hang tangi kermen bandon bangin ya hunlang da ka burom jeng me da kris utrai jeng e da ba me te se ka patei ya baro ki jing bha Dau lembat u bat hau kan long hame ublei ukpa badan bor ha ka jingi long ka wei jung man siem khoj baro ka buram ka jingi ro jinom la jiunom amen kumla hukum ingi da unong pan iem bat kumbala hikai de kucin ublei ni not pan ong ko pa jungi ubah ha peneng kan long ka koi jome kan wan ka hima kan long ka mon jome deu kumba doa yang ingin mencari jimbab jingi kembali bersih, batu maaf ini kerana jingi, kumbang iru imam kembali sendiri ini, batu wat elam ini sangat bersyai, dan rey cepelai ini us. Cepelai yang ingin kerpat keteruan ini jing sendiri baru, akan jing sebun jume, doa jing suk jing say jing singi jingi, kenapa mereka jingi rap jing sendiri jing mengin laj berbuan kapop, bat inyo jing edan ini jing jenjar baru. Kat bang idang ap kami lenti ke jing kermen bukhoj badi ke jing wan pat juk nong penim jingi u Jesus Christ ku try Jesus Christ me belong ki apostol jame ke jing suk ngai api ke jing suk jonga ngai api wat pe ki pop jingi re ke jinge jong balang jame badi ke jing subon jame to aya kai ke jing suk ba ke jing teli ke wei kat kum kamon jame mame u ba im bat basan char junom la junom ka jing suk utrai ka don barbor ringkat bat pi dong ini atrai ka dak jing suk iwei pat jing suk pi kami ukun lang broad jung blay kami ubakin oi ki pop jung kaputei sukito ki black hot siga jing kawai jung kun lang broad ko ken rat am long shung hok ba mun ko ying junga reim shi on the den ko sim junga ko safia kamen Chris kamen
kila le bha ku syakri ba bha bat bala banshania turung syak jing kemen jong kenrat jong pi dong inya duai kumba mela besai ka inga sem ba kemen jong me ka jing bam na ka ne kaduan kedupat ha ka ni ka singi krau jong joseph khoj toya da ingi yaki da ka jing da bom jipep ko try ngi karpat bat ha ka jing snei jong me to ri pene ela ki jing ai jong me hak ngi dau Chris utrai jongi utrai don ringkat bat pi ublei bidon bor bor kot kui pi kupa bat kon mo sim ba khoj kilek suk kamas kalawai